Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Kiba tlot bor, mih shakhmat ngin pyni bor bad ngi ki nongïalam seng bhalang. Khublei shibun ïa phi paidbah kiba peit ïa u khubor Antor News. Kane ka sorkar NDA kaba ïalam ïa ka jingshisha ha ka jylla jong ngi, ha ka jingïalam jong NPP, ka la mad shibun ki jingeh ha kaba la shem ba ka seng bhalang ka HITO mynta ka sngi ka la mih paidbah da ki spah ngut ban leit buh syntiew, ban leit bret syntiew ha ki lai tylli ki office treikam jong kane ka sorkar. Kaba ka Secretariat ha ïing u Myntri Rangbah Conrad Sangma, ka office NPP, bad office UDP, ban pyrshah halor ka jingsuspend ban weng kam noh ïa ki ar ngut ki pulit kiba dang kti ha jingshet tear gas ban 6 tarik, ïa kaba la ktah bad pyndon bad pynmynsaw ïa ki haprip bad ïa ki kynthei ba long kmie ba dang jia dang shen. Kane ka seng HITO ka la byrngem ban khan leh da ka kam, mynta shisha ka la mih ban ai jingsneng ïa ka sorkar lyngba kita ki syntiew bad la pashat ha khmat ki khyrdop jong ka office Secretariat. To mynta ngin peit aïu ki dei ban ong na ka liang jong seng HITO, peit ngin peit kumno ba kine ki sipai HITO ki ïaid ha sawdong ka sor Shillong shaduh ka ïing Myntri Rangbah bad ka office NPP ban bret ïa kine ki syntiew hapdeng ka jinghara jong ki pulit. Kiba tlot bor, mih shakhmat ngin pyni bor bad ngi ki nongïalam seng bhalang. Ngi ruh ngi long kiba la kloi. Ngi trei seng bhalang ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ym dei ba ngin trei seng bhalang ban rben ka pla ka jong ngi. Haduh mynta ngi kum ki nongïalam ngi duk. Namar balei? Ngim don kano kano ka jingbamsap ka jingbampong. Hynrei ïa me ngim tip la mano ba la jied ïa me. Hynrei shisien ba me ïeng ha ka nongrim ban synshar ïa ka jylla, ka tarajur kam dei ban noh shiliang. Na ka liang jong ngi ka seng, ryngkat bad kine ki samla jong ka HITO, ryngkat bad ki nonghikai, ngi sngew sa shisien pat ban pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor. Bad ha kajuh ka por ngi kyrpad ïa ki nonghikai ka jong ngi ba kim dei ban duh mynsiem. Ka jingjia kaba la jia ha katu ka sngi, ba kaba la pynlong ïa uto u Bah Simsang, uba dei u pulit Garo, uba la pyni ha lyngba ki video, lyngba ki YouTube channel, ïa ka jingleh donbor ka jong u, ha kaba open face to face u la law ïa uto u tear gas ban bret sha ki paidbah, khamtam sha ki nonghikai kiba don bad ki longkmie kiba armet bad ki khynnah kiba rit. Kane ka pyni ka jinglong mraw, ka jinglong ksuid jong une u pulit. Shisien nga la kyntu ïa ki volunteer jong ki HITO ba kat bym phim shah provoke bad ngim jrong kti. Te lada ki police kynthei ki wan ruh da kynriah. Te lada ki shynrang, lada ki thap ïa phi shiliang, shah sa shiliang. Hynrei lada ki thap ïa phi baroh arliang, thap ïa u ha ban da biang. Kata phi thap. Kata hi kyntien. Khublei shibun, ngin ïa ïaid noh, tem ka jingrwai. March shaphrang. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Jinglaitluid ka hok bad jingshakri.